te khendiat ha dei bat kenika kamrang ke jongi po sinong ngidei ki nong sinong ki ba kumandong kendai po persen kedai ki nong rap te ha dei ka kamrang po sinong nakapor sakapor ngiju ya pentelun ki ke bangi jurap ki babon chat ki chat jingrap lakalong ki jur kuba sing bakambon itu udah sing baru berkuba angkat bagi jur te ngi ka ban compare bat kajing yo ha dei berka kamrap hakini ki snam ki bladap ne ki post nam ki ba mensua bat menta kadon kajing per ka ba mlak suban batai hakipor ki ba mensua la se kata kajing yo jengi le ke income naka rap wei unang senong uba ngiju rap nase diki badang rap red ma la benang kajing yo kajing ki kamduna ya ka lailak saulak ka sisnam kata kadeka ba ngi khain kelom te hakini ki sngi ba mentapat na kada ba ka rap kamlong su kini ki jhur ki jhap kat bangi rap ki bon ki la pot using ru la pot te wat ukbaru umso bha kumba julong mensua te imat kadai na kada ba kajing hiar kadai berkenika kubala ruming la bendang ba kadai kajing lanang jur kajing shet kata de gawe ka ba ngisiam kajing te rengkat kajing penjulor ki bor mariang ro kini ki senam ki ba menta la se kuman senam kajing hap jur kajing ni priama ka penduk nong sibon ngi ki nang susnang habde ba kamrap te habde berka kam pule puthi la se la benang ngi lanang keu irat ha kasinong kajongi ila nang bon ki kena pule ki bla pas matric on ki 12 ber kejuet kenta tetar ten rei la se la haba kisung thu ba ka sus jongka income kaduna kadon ndo sibun ki problem na ka benta ki kemi ki kebaban upgrade ki khon ma saka jeng pule te habde pat baka surak ka lenti ke sengkian kajongi la se mentangi don ikan ka MG ma ka job card de la se ngimda sem jing ma ke baman la ka sedam ngi juyo ban ki skim lang ba ka job card lang ba ka blog jeng video ka office te tang kita la se ka kabde ka school hasnong ka jengi ngidang don tang haduk ka upper primary school te ngidang persyang ma ngidang ya persyang bang ngidang ya thotlat ba ngin upgrade saka secondary level habde berka bam di ke jengi posnong ngisku kuman bangi don ha kasnong ke jengi ke ba ker sawer ke ker saudang daka lagi put ki babon apa kasnong ke jengi dan ar lai teli ki put harangkat bagane ka wa myam ka don hane ha saudang kasnong ke jengi tinggi pahu habde berka bam di plus nang tangi la yo ru ke ka GGM scheme ke ba ngidang suyo teng ladap banhang obar lembaga office kini kisnam ke belada te menta ka habde bak bam kemdi ni biang kan ka habde ka koi ka khya le sela banang ba lada kadon gajing pang gajing stam ki nang sunong kumba piang ka jengai ka sumar ngidon hang te ka PC barang ni hajan ya ka sub sentar te kan si ngidang habya chidu sya mauro kata kadai ka ya ngin khamsyam jega ma habre berka jengpang jisam te ki babon hi haba ladon kini ki major case habre berka jengpang te let's say ino sesuna ki haban diwat be syapo selong lan syapo ki ngiladon habre berka ki kali ki bana kaleng ka PHC kalabu kerpang nak benta ki ba armat ba kunjuru ki kelung kena te nak benta ki babon balang te gimpat dan adukan menta ke ba biang ha te khadiat mah kabde bat ki ni ki politician la selam dong kalong MDC le MLA bran buram te mdai tang ni ba menta la se ki baladap mesuaro abang ngidon kedika khamtam ka jeng penjulor ki bor mariang ma kum ka jeng hap upri lene kibai pat ki jeng penjulor te ki juan hi ban wan mi wan jengo rengkat bat ki staff jeng i video
ten rai kata ka jingwan mi ka jingwan jingo kam simla urlong kanya ka ka ba ngi don ka jing angnut bangin yo ka jing ram te ka long tang ka jingwan pet te ka la su sa kot be kum to ka ka ba ngilut ksan umdon kan ban ang ban yarap la kaleng ka government te ngi kwa kan ba na kaleng jengi kinok snong ngai baro kinok snong kin menjur kata ba ka sarkar kan pet kan jingok lam kan pembengi ki snong ki ba don ka bangi em tang da karam ni hak dai bat ki ta kalong ka kum ka jing appeal ya ka government mo te hadokat mentang ngi kwa ba kerpang mo ngi dai kinong rap ngi kwa kai ba ka sarkar kan pet kan jingok lam kan yang ngi kinong rap mo se la bondong da kino kilat kilenti ki ba kala ban wan ra hak dai bat ka rukom rap ku jing use ing ni ba kan ka jing yap ku jung sing kala nang jur la se menta habangi pelut housing la siang pelut silak kamot ka ngim yo ai nang to kat bangi pelut ngim ju yo te nak ta kadang kwa kan ba ka sarkar kan pelem mo yang ki snong kendong ki ba im sikini tang da karap juru la kalong dai tang using megi jur ki jap ki ba ngi jurap ki babun kim long su kemba long menswa te kwa kan ba sarkar kan pha kan ki start wat benya mo ki ba kin le research ka dai ne ka kam kenang ba kan long ka jing mento yang ngi kinong rap bakum juru haba haka baka ka yang rasong ka rap karyang la se la bodong kari ba ka jai menreru ka don ka jing kerman